Kesamlai le akai football na Meghalaya ka Sanfida Nongrum kalayo bandrung klok ha ka kenhun jong ki arpun rengut ki thei le akai football ke India ka bani airing ha ke AFC Women's Asian Cup arjar arpun reu ka banlong ha Australia ha banai banwan. Kani ka thei le akai kalayo bandon bentalang bat ka kenhun jong kari ha ka jinglet ye le akai pentebit cha Turkey ha kalalengkot mentau snem kata shipau sengi shwaba ka kenhun kan net Australia. Ya ka kerteng jong ka Sanfida la pentikna henin kasngi da ka coach jong ka kenhon ka Emilia Valverde. Ka Sanfida ka balatip kum ka poli ka de ka wei ni kin reungut kinong ile akai ki bampat ile akai ha ka kenhon bat ka de ka wei ni kinong ile akai ki bidang kamrit kerta ha ka ni ka lempung. Kajingyo jong ka bandrung shi ka senior national team jong kari kala pelong ya ka senjuk ile akai football jong ka jela hapo ka jingelam jong ba Hamletson Darling ban ai kublei bat ai ka jingkat bok kat riang bakan la ban ile akai bha shu. Uba Hamlet ubabat kumu president ka Meghalaya Football Association uloong ba ka jingyo jong ka Sanfida ban pong ya ka jersey jong kari kan penlong ya ki babun ki hepret ka jela ban pai kmat shaka ban yo jingkermen bakin poilang shaka ni ka thong. Ka Sanfida kalai rap ya kalat kor ban kuri ka nam ladu ha ka Women's Football League arjar arpusau bar haus nem ubaladep kalai lekai na ka Misaka United ha ka ba kalalong ka top scorer bat player of the tournament ha ka Karnataka Women's League arjar arpusan arjar arpun riu. Ke India karon ha ka Group C ba ka jinge kun beningkong kan long ya ka Vietnam ha ka Southrik Uluber ha Perth Boat pat sa Japan ha ka Newtrik ha ka tei ka ju ka Jaka. Bat ka jingya kun bakat do kan long bat ka Chinese Taipei ne Taiwan ha ka shpau tarik ulaber. Ki artli ki kenhun ki bakur bon point rengkat bat artli ki kenhun ka banwan balai ki bele kai baha ka group ki nyo bandrung sha ka quarter final. Nang ni pat ki Southli ki kenhun ki bajap ka quarter final ki nyo bandrung pat sha ka FIFA Women's World Cup arjar arpunyo ka banlong ha Brazil.